Ka ri Kanaan. Ki ju ïathuh khana ba ha ka por mynshuwa, ka dei kata ka ri kaba tuid tang da ka dud bad ka um ngap suda. Hynrei ka ri Khasi ba ïeit jong ngi pat, ka dei ka ri kaba shlei da ki puri skam ki puri nam. Hynrei kaei kaba ngi ïohi mynta, ba ki khana tang u khun Khasi Khara, ki la sdang ban duh noh suki pa suki. Namar ba ki briew ki la sdang kham bun kam ha la ki jong ki jong ki kam ki jam. Bad kumta la nang kham duna shuh shuh kiba pynneh pynsah ne kiba shongkai ha lynwiar tbei kum shi khun shi kti, shi ïing shi sem ban ïathuh khana ïa ki khana tang ki khana puri skam. Kumta da ka jingsngewkhia ha lade ba ïoh lehse shisien ka sngi yn ym don shuh kiba tip shaphang ki mat ti ki kpa tymmen jong ngi. Kumta paralok, ha kane ka kynti nga kwah ban wanrah biang sha phi ïa kawei ka khana tang u Men Hyndai shaphang u Maw Aleng. Ngi la ju ïohsngew bha ïa ka jingïathuh khana shaphang u Maw Nguidbriew, uba don ha ka ri lum Khasi jong ngi, bad uba bam im ruh ïa ki shipara ha kawei ka por mynhyndai kulong kuma. Hynrei hato phi ju tip ne em ka khana shaphang une u Maw Ksuid uba don ha ki thaiñ ri Langam? Ki jingïathuh khana shaphang kum ïa kine ki Maw Ksuid kiba bam im ïa ki briew kim shym la kut satia tang ha u Maw Nguidbriew. Hynrei ki dang don bun kita ki Maw Ksuid ha kiba bun ki bynta jong ka ri Khasi, ka ri ba ïeit jong ngi. Bad uwei na kita ki Maw Ksuid u don sha ki thaiñ ri Langam, u maw ïa uba ki trai muluk, ki trai jaka ki tip bha bad ki kham tip bniah ban ïa kaei kaba ngan sa ïathuh ha phi ha kane ka kynti. Bad ïa une u maw la tip kyrteng, la bna ka nam kum u Maw Aleng. U Maw Aleng u dei u maw uba heh bha, u don hajan ka shnong Lawdak. Bad ha une u maw la don kawei ka thliew thlong um. Bad ki kpa tymmen jong ngi ki ïathuh khana ba ha kata ka thliew thlong um la don bun jait ki jait doh um, kum ki doh thli ki doh tham, ki syngkai, ki shalanai, ki shangprung, bad kiwei kiwei de ki doh um kiba bun kyrhai. Halor jong une u maw pat, ki briew jong kane ka thaiñ ha ka juk kaba mynta ki ju leit bam khana man la ka tlang. Namar ka jaka ka da long shisha kaba itynnad bad kaba khuid. Hynrei tang kawei kaba kine ki briew kiba wan kai shalor une u maw kim ju nud ban pynkheiñ, kata ka long ba kim ju shah ban biah lymne ban leit pynjhieh halor jong une u maw. Namar ki ong ba kam shym la long kaba bha eh ban leh kumta halor jong une u maw. U Maw Aleng u ïoh ïa ka kyrteng ka nam jong u na kawei ka jingjia kaba la jia ha ki shipara, kiba ka kyrteng jong ki ka long ka Shangleng, kaba dei ka hynmen para, bad ka Pangleng, kaba dei ka para. Ïa kane ka jingïathuh khana la ju ïathuh pateng la pateng da ki longshuwa, bad ka dei ruh ïa ngi mynta ban pynneh pynsah ïa ka pateng la pateng. Mynhyndai la ïathuh khana ha ngi ba la don arngut ki shipara, ka Shangleng bad ka Pangleng. Bad kine ki arngut ki im ki shong ki sah ha kawei ka nongrit. Kine ki im tang arngut hi, namar ba kim don shuh ki kmie ki kpa. Ha kawei ka sngi kine arngut shipara ki la ïakut ban leit tong doh um noh na kawei ka wah kaba don harud ka nong. Te ynda la shiteng ka sngi, kine arngut shipara ki la ïoh shibun eh ïa kita ki doh, bad ki la thep ruh de ïa ki hapoh ka ruh doh jong ki, bad ki la rah ha kti. Ynda la noh ka sngi, kine arngut ki la mut ban leit phai noh sha la ïing. Te ki la ïa ïaid ïa la ka lynti. Haba ki dang shu poi ha shiteng ka lynti, shu kyndit kynsan ka pangleng kaba dei ka para, ka la pyrta kliang ïa la ka hynmen jong ka, ka da ong ruh de artat kumne. Ko kong kong, wan pynlaw se ïa une u maw, namar ba u la dam bit ha ka kjat jong nga. Haba ka hynmen jong ka ka la khmih sha ka, ha kaba nyngkong kam shym la shim khia, namar ba ka dang pyrkhat, kumno u maw u shu dam bit ha ki briew. Hynrei ka para jong ka ka la nang lynñiar da ka jingsheptieng, namar ba ka ïohi ba katba uta u maw u dang ïoh ban snoh ha ka kjat jong ka, u ruh u nang heh u nang san suki pa suki. Ka hynmen ynda ka la ïohi ïa kata, ka la kylla dien wak bad ka la pyrshang ban khlaw ïa uta u maw na ka kjat jong ka para jong ka. Hynrei ka da sngew lyngngoh shisha, namar ba wat la ka pyrshang katno katno ruh ban khlaw noh ïa uta u maw, pynban kam lah satia ban weng ïa uta u maw na ka kjat jong ka para jong ka. Hadien katto katne sien ka la pyrshang ban khlaw ïa u. Ka la kynjat shi kynjat ïa uta u maw da ka kjat jong ka. Bad hangta kynsan uta u maw u la lait bak na ka kjat jong ka pangleng. Haba kine ki arngut ki la sngew lait im na kata, pynban kaba nang pynlyngngoh shuh shuh ïa ki ka long ba une u maw u la leit ban snoh pat sa ha ka kjat jong ka shangleng kaba dei ka hynmen. Ka pangleng ka para ka la kynjat ïa uta u maw kumba leh da ka hynmen jong ka. Hynrei haba ka la leh kumta, uta u maw u la rynsied pat sa ha ka kjat jong ka. Kane ka la ïai jia kumta shi kumta. Bad ha kaba khatduh une u maw ksuid u la snoh triang ha ka kjat jong ka pangleng. Bad um man pyllait shuh ïa ka, wat la ki pyrshang lut la ki buit ki bor baroh. Hynrei u da bat hi triang ïa ka kjat jong ka. Bad u la sdang ruh sa ban san bad nang heh nang heh ha ka kjat jong ka para. Kliang la lynñiar ka para hangta. Bad uta u maw u la nang san shuh shuh. Bad u la sdang sa ban klun ïa ka met bad ïa ki kjat ki kti jong ka. Ka hynmen ka la sdang ban wad jingïarap. Hynrei kam lah satia la ka pyrshang ban hala briew ban wan ïarap ïa ki. Hynrei ym don satia mano mano ba ïohsngew ïa ki. Kumta uta u maw u la nang san bad u la nang ïoh bor bad ha kaba khatduh u la ïoh ban klun lut ïa ka para jong ka baroh shi rynïeng. U la kyntait noh tang ïa kata ka ruh doh bad ruh ïa kita ki doh kiba don hapoh jong ka. Bad hadien kata une u maw u la nang san nang san bad u la sdang ban heh ban khraw bad u la khamtam ban ïa ki dieng kiba don ha kata ka jaka. Bad u la jia long kat ki lum rit, namar ba u la ïoh ban bam ïa ka para jong ka shangleng. Kumta kumne u ïaisah haduh mynta mynne. Ki briew jong kata ka thaiñ haba ki la ïohsngew ba don ba ïam briew harud nong, ki la mih paidbah ban ïaleit ïakhmih ïa kaei kaba la jia. Hynrei haba ki la poi hangta ki la lap sa tang ïa ka shangleng, ka hynmen ka pangleng, kaba ïam peit dohnud ïa la ka para jong ka. Bad kita ki briew ki la dap tang da ka jingsngew lyngngoh ïa uta u maw uba heh uba ïeng kynrem ha khmat jong ki. Namar mano mano ruh um pat ju don satia hangta ha kata ka jaka. Kumta haba ki la kylli byrthew ïa kaei kaba la jia baroh, ka shangleng ka la ïathuh lut ha ki. Ki la dap tang da ka jingisynei ïa ka bapli bad ki la ïalam noh ïa ka sha la shnong. Bad naduh kata ka por kin sa khot kyrteng ïa uta u maw, u maw Aleng. Bad kane ka kyrteng jong u ka ïaisah haduh mynta mynne. La ïathuh ruh ba na kata ka jaka kaba don ka ruh doh jong ka pangleng kan sa mih kawei ka thliew um kaba ïasynriem bad ka dur u thlong. Bad hangta Ki ong la don kita ki doh um jong ka pangleng haduh kine ki sngi. Kane ka liew thlong um kaba don ha une u maw ka ïai long ka dak jong kata ka ruh doh jong ka pangleng. Kumta haduh kine ki sngi ki briew na ka thaiñ Ri Langam ki ju sngewtynnat ban leit bam khana halor jong u. Hynrei kim ju nud pat ban biah kulmar ne leit pynjhieh kulmar halor jong une u maw. Bad ki shu tharai noh ba ym bit ban leh kumta. Namar ki burom ïa ka pangleng kaba pli kaba la shu shah klon im ha une u maw.